ki Paidbah nong terbot na kilai teligi konstitusi kata ka Mawryngkneng ka Mawphlang Raja Bala. Manta kasi kilai hotel ko risaw Raja Rahway kila mi Paidbah na taban terbot syaka Elekshon citeng samoy. Ya ka bala pelong ka kilai teligi konstitusi. Kajing ya juki keleng-keleng ki jaka konstitusi ka Mawryngkneng bat Mawphlang. Ai bagi Paidbah kila mi naru rang step. Mantap dan pendap ya kau terbot ke jongki khang bah kapon mesnipan kinyo benda caki bela ki sni ki jongki. Kini kapan pau bagi Paidbah ki kam kor ke kambela banyak ka bagi pelpor proses ni ke jaga terbun ka jinya jungi ka jing sap dan rup seneng kini ki tam ya na po Mawryngkneng ban po Mawphlang la sutu ba ka jinya kon po Mawryngkneng hi kalong hapleng jong kotong jaga seng NPP punya sisi ban kotong jaga seng kongres ba halan da kharmarki ka barang hiar sarupat po Mawphlang na ka jinya thu jo kiri urang ba kumjur ka jing snap na ka khana jo kibriu sutu biang ni kerja kon kalau mamaria kha apre ki laingot ki katong kat kambot pro laingot ki katong na po Mawphlang kata ba Kennedy kriam de kaseng kongres ba Eugene Solendo na kaseng UDP ba lam prangbla obrami na kaseng NPP te mentang adon hang ni po kawai na ka polling station hang ni po snong umpling hang ni po Saint Rose but hakaba ngayo banwan banyu kejat hang ni naduk menem step ngai i ka jingwan syakman jongki nong snong bakin pendap la ka kamram banjin nom khmat ya kata ka bakidon ya kata ka hok se ka voting rights ki la ban pendap dengan so ban ningkong sha ban ai khublei ya ki nong snong hang ni ki ba shimkhya ka bede khani ka bentah ka ba ar pa ka bede ba kata ka jingkeli ka ba keli hadu katnu nilong tikna bangin poi sha ka thong jong jingjok oi kumbangi laju ya kren na kapor sha kapor ba news nem tam mila persyang bantre ban syakri ya kanika constituency kum MDC but nakaliang hijongi ni tremet pat mensim kat bala ai bor badet but kumju ru ngasmo bahkan ni ka election hadian bangi la yo ban pendap ikitu ki meetings ki public meetings bo her apo ki dong ki shnong po constituency ni kata ka response na kata ka jing peni jong Paidbah ya kata ka jing snow jan chengi ka khambun ban ni election ki bala dem tengai iba ngimdon jing artatien se habangi la treshtom in poi sha ka thong jong jing jok ha kani kenti batnya kerpat ru desi ki nong shnong mo in Vietnam iki babun ki kamru haibor barit iba ngila persyang bantre hakini ki nyoteli snap matang kita hana po Mawphlang kadon kumba lai po jatam binang thabut lai po jatam yei bat ki jaka thabut lan ke jing ki jaka ke bakhambul ki thabut ki ka Mawphlang ka badan dadu kumba araja lai spa sanpura but nangta ka ba khambul su ka ka thai maungap marbisu ka ba dan hadu kumba jan sahja lai ki thabut nangta ka thai nok spongru ka jaka ka ba ki bol ba ki thabut la dan kumba araja tam yei kun thobru ya ka thai ka ba hap sata support lai kro blok ka jong ka mobe ba ka thai mojrong tu jakar ka di ka bol ba ki thabut ka ba kumbu hadu kumbala haja tam ki thabut te yala dia tang la thep ti babun ki ti gedang yat pan thep so ngimpat la ban tip ke banja ke ban long ande ya ka banta te long ngidang yat proses ke ji thep ba fi ino na kongres satu ka dan em ka cing ka ai pe bakla ino kongres kam dang ke cing ta namar nga mi sakmat na ka bataw Paidbah ado kan dan em ka cing ka ba ka kongres ba pla mi na kongres ya kata te ka sai ka kongres kala no batai no nakaliang chunga tanga mi yala dia simet manyat sakmat na ka bataw Paidbah te ka bede kongres sai ki maki khila pun batai ka ba ba pi kun ni hap kini election pi kun hap bagi NPP bagi kongres atau kan dan em ka cing atre agak election mom ngi khun bagi NPP kongres nomor ki don political parties ki bun ki MLA hakar side choki nakaliang chunga ngadon bagi Paidbah so I'm confident about. Ano ko na sa ilong ko bilang pinchope di ka ba election dito? Ngangal confident ladaw Paidbah ladak pisa kam trekam. Mas ngido na kato. Manong try ki bede ki ba kamlong kamlong sito mi fi banile usa gini ki party. Ang ambo kita manu bakam manu kam stom. Ma fokus ke ik bede benle. confident ngadon hidurun kom nomor ba kawai kalau ma kajing wan jonga sekan kajing kun kalau nam ta kajing Paidbah inde kajing kun prakertong
Telada Paidbah sngau sngap kata kajingwan jonga kata kathong tengah terai ngam dan jing ru namar bang akhlam ne khun nu kandidat dengan ne khun nam ta jing Paidbah di kemlo pi pada haba pi ya kajing ya ka response ki Paidbah mo haba ide bekane ka election menta kawe kalau makat sebang nilai ban nyala pi election kalau ba ka compare pi kene jing lek jungi namar ke jing lek jong ni ba red adul bat ban mangangi lek ban penso thu tan ya jing koridor jong tu bot pi namar ba haduk menta long ki bre kumpat da don tante kata jing so thu haduk don put ru ba ki ong ba don haduk don put ba damai pisam lek bot kalau ke ba sosi dan halor tanong rem tingi niya ke juk upor ke awareness ke juk upor lek nyala election nang bo ba unang sutu susu namar ba ngi bana kapor jing nyala election kalau meta maka daw ba nispen bi di scheme lan nispen bi di kisah ni katai ada ngilik halor tanong rem baskam kalau kata ba ibu ya kathong kata jingnya teli jong Paidbah jong brinyo trap sai sempat teta kadaw long kan ke jinglek jungi Paidbah ki accept tis tenat long wabun ki meeting ini kita bun ngimdai ba arrange and boleh don lekat bani ban ki Paidbah yang don ruput bahdu arje le bicir brio bidang khat tingi persulong magade protokol yang ta government ngut ban lek and long adu kata ke jing jing ki Paidbah kan dia long ba ke jing dan jing ba delbot wei brio nak bala ya kun mal kun dak yap nak munta ban ketiu sai sen pa di ri wajai brio dengan iba kedan good response nak liang ki Paidbah DKI ke baki Kwah Kam Pynroi kalong di setengah do ka atrik jong nu benak banwan ndang la jauh ka bot ndai ke babon ki Paidbah ki lapan pau bakal di tangka election seteng samoy ai ke bau kertong ini kita ke ban job ban citi ke kam election ini hagini ki sistem ta ke banwan Elekshon hata ke trikam ke jongki bakal punya seprang yang ai ke baki Paidbah ki la jiat ki ban ki lang nur ki nikmat ata jongki baru nal kumboi pi mo samla ba nang bala start kan ka ba election jo fi ka Mawphlang ha cha pa fin bot ki hi ke ai ke jing bisar ke jing pe ke jo fi ki ni ki ke ketong ki ba ya le ni election Shua bangan bot ya nang mentak ni ka siteng semua jong ni ka election. Te hadian ba kuntu kilayat mo hadian ba laklan no iba Elekshon. Te keladan kan ka ba election. Te kuntu ka election commission ka lapan benar bangan dan kan ka jing yakun ka election siteng semua. Te na ka Mawphlang konstitusi dan laingot kini ki kandidat. Te kalian ka jonga kumuwe ni ki samla ngalap pet bahai ke jing yai lenti ke jong kini ki laingut ban ngi kini ki laingut ki don la ke jong kathong bat kata kathong ke jong ki ka ba ngahi nga persang pet kat kum ka jing yo i ke jong ngahi kalong ba nga persang bon bod yo breu ba ai ki rai la ni ki jing kut ketien jong ki ha kwat jong ki Paidbah ya ke ban le nak muta roi ka par ba kabit ka biang jong konstitusi oi jadi ru ngiram dekat khasi auto society ni ki ba ki la kham sai kham lang kham sta na pun gini ki la ngot ki kan ni yang satisfied bakin long ki kan de cha ni ka untuk election I mean coalition wise ka performance ki ka opinion jong fi ba ka jing pe ka jong ngai kini mo kata de jing kiri ka ba kham ten rai nomor ba hadian bala pun bana kuntu ka tarik ban hot ka application bakin yakun tinggi hitan kini ki laingot ki pami kela dingi pek kat kum ka jing pas ka kadan pas ki kalau baik class 12 ten rai nomor ba kidon tang kini ki laingot tinggi kemi lenti bakin la ban le khambai ke oh walang su ba bare khen bat kanika jingnang jiksa jongki bigi mo kum ba ki kemi rai ni nakleng jongi ko mod ngi kwa hi bekini ki laingot lada hakan uno kurdan compare mereka syong hi ka jing tri jong puri pat la bat pendet ela kamram kum baki angot baki kwa bat ka jing kwa hi jong hi kalong bai bagi dei pendam ndai tang na mata konstitusi ndai nak benta ka ke bit ka biang jong ka jela ka jong hi kita sipun ki mo ki jing ke baka jai puri ka jong hi ka don kam tingi kimi ti bekini ndai abi ki tri na mata konstitusi la ne nak mata ban pen kre ka arpulai mo arajar arpulai ndai ka jing anu ka jong hi kalong bakin pe lang ro ban kerjaan lem sarkar lain kan uno bentak kat baki yo bentak maki ban yarap ni ban ketiu nak bentak jai brio ibu pun kiliang tiki ai kita jing ke PPE baki Paidbah ni konstitusi ki kendu ke baki tongkam nak kena mat ni ka jing i jongi ka ni ka konstitusi jongi kalau ada ke bayar ke he
kelak kentup lang nang ni nak hain Mawphlang mengap jadi sedang stay ini kejakai kelak dari kamlong sor net dan lagi dan kejakai ke bakam di serum kung kita kelak kro unjuk istan tersat atau istan nong sepung tila dengan peji baru kejakai kejeng dongkam kilang ke bobon kini buat ke bakongsan hi ngepej ke deki surok ni nang tapat akabai dei bat kentiu yang kini ki nongrep buat kawai pat ke bang i dongkam ang ni kemudian kalong ban kentiu kini ki para samla i samla ke jongi kam tam yo kam yo jam tila da kinong mikmat ke jongi kila ban i kini ni kemudian kalong ke jegur khus buat nak bentar Paidbah jam konsensi